Da ki phau hajar ki banang bat hakan yam tan rai kila kiu pen ngiu mentaka sngi sha uklia lum so pet beneng kat kum ka kran bat urang ba skor jala uba pendap ya kan yam kerukom ula ong bakam dan jingkhang ya ki bakalan yam ne ki badai na ki we ki jinget banwan bantong ya ka kesiar u khau namar kumba ong ka ktien it yala de buram ya ki we hakapor menstap lapen kentang da ka kenya ka kriam ka shut ka shor hakaduan da urang ba skor jala ringkat kiwe ki longsan ka sengkhasi da ukhau i khau im ka kesiar rupa la duai phirat ban e karngiu karwyang ban kot ban khya ban roi ban san ban ker banda da ki ble ka jat ban riu na ki runar ki dusman khamtam ye ki barang don ha ka jingai tan rai ya ka jingkiu pan e ngiu la pan long man ka snam ha ka sngi robi bar baningkong jong ubanai rempang ki pat ba khamtam ki barang bat dang kso ha ka nyam tan rai ki la tuit na ka leng kari khasi jantia kan thup ki temen ki khana ki samlaru banyat kejat sha unu ulum ba kentang ha ka balanget kum usopet ka beneng bat ka khando ba penya so da ka jingking siar ha ka por ka soti juk badang yeng rasong ka hok lai i ba ki pat ba ki la tong ya ka bala duai bat u khau ban e ka bok ka nusip la penlong ru ya ka shat tan rai na kitanat seng khasi bat seng rai hamadan shat halor ulum bala ker kan ro bha habakran halor kidak kishen uba skor ulaong baki pau baka biang bat ka bha ha ka baka jat ban riu kan sapen mi ya ka simpa simsong ki banya sat ya thau ya ki mat ka jat ban riu ka jingkiu pen ngiu ka bala ar phausan snam ka pen i ya ka jingdap jingtengen ka khnong ka bisharu ka yat bet hadu banwan kiu ha ulum sopet beneng harat maubu ureng keu ubasa ki de ki nongker nongda ya ka ri bat ka jat ban riu barok ka wei bat ya ukhun hanyo trep hanyo skum ka khana ka pateng ka yong ba katang no katang jiri kadingka kadingye kadinga kabala yeng hang ne san ti kata ka bagi ong ba ki khat hang ri ki ya kiu ki ya ki ha ba kita ki khat ri ki ya kiu ki ya lang ya ba ki ya lang maki ki kawan ka po ka ba kata ka jing king sia ka dekot ka jing king sia ka dekot no ki kendai ki don salo ki hinyo ki don bian jong karam ka kata ka saong ba u hinyo skum u hinyo trap u yeng asla jong karam ki kendai skum ki kendai trap ki dei ki bala shong e hangka di pelek ya kanyam kurpong di pelek ya kanyam kurpong yeng ka knya kram yeng ka kerpat ka kerpan bangi peneda ya ukon hin yosko menyo trem ba nginam don kapra kapat ka tharya syaka diang syakamon bat kita ki ba syong syaki kendai skom de trem kim dei ban penwet yangi ha kene kita ya kunta tai syapaknu kejingking sia ki badang bat tang so yala kejong kenyam kendra ka kentin ka ong ngin i yala de ngin buram ya ki wei te habangi la buram ya ki wei kiwan kidon gitaru kidon ke mensim bat kidon ke jing it bat kidon ke jing senia ya kata kale niam le rukom jongi ki babat na kenyam terai kiwan simlem ya ka ya khao kisno thu ba kadai kadawai kabantai do isnam yaki kamdan jing pher namar ngingu ngidem yo khun kabri uhen yo skum tin yo trep ngim sim kren khan ya ganyam ni kren ka jing ye dei ubrio wat ublei kitaru kiwan na ublei niru kiwan na ublei e kadai tang kata ka jing ye dei kamdan jing pher